Ha kijingla ban peni ya kakam ya kai ka baksor ka jala kamla ban yele persya ya ki kambe an jogi power ki balayo ya kalat ban syong basa bat pan buhai shnong hanong ba shlong ka ba ki la penon kam ya ka chaka ka ba halom survey kum ka koloni ka hinyo trap youth council HYC kalaong ba ha ka jingwan ha ka apply trip jumang arja saw kadang dei tang leng ba kamet bat kikti Henry lada kadang peteng ka JCB klalong ka balakhre ban nyom na phang habakren hadin ondal dep ya kakam kabalong kum kadak ban pin i yak sarkar kumba kadon kaktien kabaong habadon kamon kalat kapli u president ke HYC uba roy ku parsen ram uloong ka jinghap ban le hino ya kakam kadai namar kani ka chaka kadai namar ba kalom survey ka basyong buhai snong de ki poiwer kadai ka chaka padeng jong drugs uba ki nong khi ki shongri tengan ha kani ka chaka Ndai tang bagi syong bean lembaga jinglek khandra ka jongi ya kini kisngi ya kinong de yo drugs ngiyo lum mi jingtip ki babun ba ka epicenter la ne ka pedeng ka jaka pedeng ka bami ba supply yo drugs sang ne po shlong ka de kani ka jaka nang ni namari kini ki brio omdon batip omdon babu jingkhen ki wana ai ki le chai ki de ki bana kanu gari na kanu ka jaka te kumot ki yo le kat bamon ki supply yo drugs ki penjot ki kon samla jo ka jai penrio jongi Hadin artayo ba nakaliang jo ka district administration kalawan banjurim ringkat lang bat ngi kalayu da ka basay EDM ubuan na to ka sngi CEO jo ka municipal kibriyo jo ka cantonment kilalap da ka basay ba kini kibriyo kisyong kisa ang nega ka kisyong kisa bayan hindi tang kata ngitip shay ba kibor pulit ru kitip ba ka jingjelay jo drug sang ya po so silong ka day ka bami na kanega ka nilayo jingtip bahadian man nakaliang jo ka sang ilawan hagit kisngi banwan jurip banwan lang bat ke district administration kini kibri ki badon benta ka bakhayi drugs kilapet nang nang jaka nang iyo jing tip ba menen menen gasngi kilawan phai biang namar ki perkhat baka seng HYC kan sulong kum ki wei pat ki basu he tang kania he tang ka ktien ngimle ya ka kam tingi kwa ban pen i sa ka jai ban reu ke HYC kam dei ka bahe tang kania kam dei ka bahe tang ktien ring don ka mensiam ru baladangi kwa banle ke ngi hap banle halor kata kanong rem bangi ojing tip bagi don kini gibri bakhai drugs kibuan menen min menta kas ngi ngila penben bangin let chakani ka jaka bat da ka jing ngilada bandawa nakaliang jo district administration bakadai ban penpra ring ngila ap mentala artayo nadu bangile ya ka joint inspection nangim sim layu i kanu kadang wala ngila persyang ban pha mesi UDC ban kli no UDC kai ka status jong ka inquiry usuong pentip yang iba ngin sa update ya pi ngin sa pentip ya pi retat adu kani clip mat ngim sim layo ya kanu update halor ka tongon rem nakaliang jo ka seng ngila sim ya kani ka senjam bangin let hi daladi ban penpra ya kini giyeng gi basyong basang ni bat ban ong ru ikti gibri gi badan tu bakim dai syu ban syong bansa ndai tang menta ka singin re nakaliang jo ka sengin but din ru baladaki wan bansa ban syong bansa biang ngin sawan biang sa sisien ban penpra bat ngisngo ba menta ka singin wan da ka bormet tang da kikti tang da kidieng Rai hagawi pat kasian lada ka sorkar kam shim kan ngunuk senjam kan ma ba JCB kala ayang lupa mentang ni hajaka lengim shim la pendon kam ya ka ngikwa ban pen kan maru ya ka sorkar balada deyu kun kasi khara lada deyu paradok parasnamu jongi lada tamput tang shimitar shipot arput ka sorkar ka bor kantonmen ka kloy ban ra igi JCB ka kloy ban jenrat igi dukan gi jongki ka kloy ban jenrat igi yengsa gi jongki nega jingkeli ka long ba balai pat igi boywer balai pat ikini kibri ki bang nyimtep na ai kiwan le ayu hang ni ki le iki kambean ki ba fera ki ba penjot ya ka mendri ka jongi balai ka sorkar ka shimpor mata shibanai ban le sya ka sorkar sya ki bor ki badai pe ikini ki jaka khamtam ya ka cantonment nilayo shibun ki report baka cantonment area kadi ki jaka ki ba pe ka cantonment ki jaka ki ba bun ha ka jing khayitra nilet ka tu ka sngi po mau ba atau ka snong badan hang tu ki dorbar snong nang tu ki ong ingi ba kini ki beri ki ba yadi
badil hau drugs kim hap hapok ke jing pet jing kmi jong ka dor bat snong re ki hap hapok ke jing pet jing kmi jong ka cantonment buat tingi kwa ban keli jing keli bat ban ong ya ka cantonment buat balada mo pi phim la ban le e ni kam kan mau bagi choice kanom shong kanom ngam yin sale ke don kam ban le bat ka khubor ka basha sa ka jat ban riu ka long bagi choice nang ni shakmat lu kumbang ilong ngin yale ngin om sange bat yala ka jong ka ri ya ri la jong ngin ri kendong kata ka diga mutu bat ka jingkwa bat ka jingtrang jong ka HYC bat ya kata ngin nang yai pendap nang ni syakmat ru ngasuban ai khuble ya ki pat ba nong shong snong jong ka jat bin nyau trap ki ba ai men siam yang ni bat hoat men ta ka sngi ngim sim la khot ki pat ba kumbang ila pen bana to sngi ringi ong ba ini di kami berit ibatang ki sipai jong ka HYC na keleng kabriu nyau trap kila ban pendam om dei na keleng men ta ka sngi nang wan tang ars saus pa dusan spa ngut rela dengi phawan ya bro kari lum khasi ba jantia ki sipai jong ka HYC ki don di ki phau hacha tingim don kam hadu kata-kata tela dangi khot le upat ba kila ban phoi di kilak tik balle yu ban le tang ini kami berit re nang ni sakman lada don pat ki kam ki bahe ki bangi don kam ke jing rap jong pat ba ke HYC kan sa khot ya pi phim dei ban ngoi ei ni yo ni so thu ba ki pat ba kila ban ong ba beli ke HYC ke klam khot lang yu pat ba beli sini jaka re ini di tang i kami berit kan mau ke jing le jong ka jai ban riu kam pat kot ini di ijing sedang ibaret ban nang ni sakman ladang ilap iki beri besong bean hapok ke ri ke bi ka jong ibat ki le iki kam bean ke HYC kan sa shem ke senjam ka bakham ka bating e bat kata ko pol lada don kam yo pat ba jong ka jat beri ban mi ngin sa khot mangi pi te ku blai shibo ne ka jing ai men sim ka jong ki baro ki pardo parasnam ke jong i nang kan mau yang i ki noilam ki khot jong ka seng ki jing duai ki jong pi ni so thu ba bangi shem me kum kini ki senjam ki nong shun ngin bun ngimla ban tip kani ke jingle ka jongi ka sarkar ke ikarai ka bakala ban shim ki bor pulit ke ikarai ka baki gila ban shim ringi ong tangkawing isau thu ba ladang yang ban yadai ka jong ka beriu kumbangi larai ban syakri la ka jong ka beriu da ka bangi shim ki kintin kular ki kintin smai hakmat nong bu nong thau hakmat jong ki khot jong ka beriu ya ka tangin pendap ngim tiang ngim ri ngilale ya ka kam ka e ka badai ban le ka shong sa ka sarkar ke iba ka dei ban le balada ka kaya le kum kini kam ban ai men sim ya kini ki poi wer ki poi ai ki poi hap ban shong ban sa bean ya kadi ke jongi ban le ki kam bean ba fer kan ma ba ke HYC kan nom shong klik ti bat kan pen i de ki kam na kaliang ka jongi na du ka singi bastak ngim sim la shong than ngilawat ya kidon ka jing ong jongi ti brio bang ngisiu bai wai ngisiu belait Nrai ngilai kendu kita gi beriu buat ki keno ru kita gi beriu ki ai da ka jing tho yang i ba kim sim la sim ya kata ka bai wai ta ka bai lai ti kuma kalong menta kam de ka kamram ko jongi ban wat jing tep lada ka de ka kamram jo ka district administration ka de ka kamram jong ki bor ki badai pet ka cakala da don kumu tau beriu ba pen snabe an gitu gi yang kamut kita gi bor ki de ben sim kam yo tau beriu balik ta kumang ong pi i kumba ka ki bor sarkar ki don bentalang gini ki kam ki ba le bean bat kabar kalong ba ki bor sarkar ki jongi ki noelam ki jongi ki sim sting palat ya kinu ki kam ki bayat tengku bat ki beri ke banabang ngimtep kala bandai ka daw ba ki de ki but bang jongnu ngimtep kala bandai ka daw ba ka jingmi na ka jaka ka pisa ka mami na ka jaka ka ka babun le se kala bandai ka ki bor sarkar na ki bor ki badai pe to ka jaka ki don ka jingyo nong na to ka jaka tengi kwa man kren na ka basya ngin kwa ban ya ka kam ka ba sarkar ka le na kam le re ka kam jo ka HYC la ka lap bagi don ki jingle be anya nung jaka po uput sam jaka beriu nyok trem nyin le ke ke don kam le kon ba iet ngi ju shat jing ba man la kasngi hato ngi la ju perkhat ba ka bam ka bangi bam ka tein em ya ka met jungi mai ki ju ba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi bale kane ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya tho yanga Nrai man kapor yim ju yo ai kajing bam ki batay ka met ki balong ka daw jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kmat ba kumnu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban pen melen ban bam ya kajing bam ki ba pha hakru kom bam jong pi bonsen ki long kmi bat ki khulong khana ki yo ya kini kajing pang namar kim yo ya kajing bam bantei ya ka met ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhaw ata melu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon ke jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D yakini baro kila banyo na ki jingbam badi ha ki dukan ration kata kamut ngi dan yu khau 45 pabyang bhabat ngi mai uni khau tu bai biang ba
pitharai baro kin bang ban ba mi uni. Kun, ka fortification jong khao, ka num khta ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khao. Mai, karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher. Om dei kun. Om dan jing pher la da dei ha ka rukom bu ne rukom shet. Kum ba fi ju shet yu khao ba fi thien. Kum ju ru la shet ya uni u khao. Okum ta. Te kun, ka jing bang ba ai ka kwat ka khia, bat ka ba ai bor ya ka met ka phat bat ka bor per khat jungi. Hato dang dan ki jing bang ba kham bha ban ya uni. Hoit mai, fikran ya ka ba dei sisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko Office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya